Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Sorkar Meghalaya, kala Ïasoi ka Memorandum of Understanding, ne ka Soskular ya ngotho jingmut, bat ka Center Digital India, Bhasini Division, na benta ban penyaso lang ya ka Ktien Garo, bat Khasi, hakarinsan jong ka Bhasini. Ka jing penrung ya ka Ktien Garo, bat ka Ktien Khasi, kan plelat ya ka jala Meghalaya, ban Ïasoi lang, bat ka kenhon jong ki jala per ba per, na ka benta ban penrung ya ki Ktien keren jong ki jaj benriu, ritpat lingba ka digital. Hak Ïasoi ya ka Soskular hapdeng u CEO jonga Digital India Bhasini Division u Amitabh Nag bat u Commissioner Secretary jonga tanan Information Technology u Praveen Bakshi lasakilang da u Menteri Rangba Gejala u Konrad K Sangma u bala penpau ka jing sungokmen ban yoi baka Ktien Garo bat ka Ktien Khasi menta kinyo jing itho kanang bakan pli kalat ya ki pajba nongsong shinong hakikam jungok kai perthai ka sengkam sengjam kapuli kaputhi bad haka koit kakhia kumban supentep hangni ba ka jala Meghalaya kala dawa ya ka Sorkar India ban penrung ya ka Ktien Khasi bad Garo haka benrap bapra jongkariti sensar jongkari India.